jing puli na ka sithi dong Jacob bakhoj kalenong ngabaning kong kadekot ka bakat ar hadu bakat pra. Sok ubriu ba yasha ha ka jing tunju namar endaw la job ya ka jing tunju unsri opadiang ya ka pansniat jong ka jing em ka bau bleu la kular ha kitu ki ba ie ju. Wan ai bau no ong haba usha pensoi la pensoi yang ngado blei naba la man pensoi yo blei da ka basniu bat uhi ju pensoi yano penban wei pu wei usha pensoi haba usha phon bot syariam ha ka jing kwa brai jong uhi je haba ka jing kwa brai kalapun ka kha da ka pop bat ka pop enda kala he kala san ka kha ya ka jing yam wat sya syukur ko para banget ba ie jonga man la ka jing ai ka basyong dor bat man la ka jing ai sung bha bajanai ka wan na jrong ka hiar nau khpa jongki jing shai beneng hau ba dan ka jing kala la ne ka sarniu namar ka jing kala da ka mon jong uhi ulapan khai ngi da ka kten ka jing shisha khnang wangin dup long ki kenja so ning kong na ki jing thau jong u ka kten jong utrai kasam makhanai pusau sok briu yo ba mes neng utrai sok utau briu yo ba mes neng utrai ya ba me hikai da ka an jong mi hau ba mela ai jing sok hakine kisngi jing janjar sok ubriu yo ba mes neng utrai unom ino ela kipat lemne on landet igito kibalong kinong pateng jong u namar ka jing bishar kan salong biang kabahok bat baro gidanut babet kin kersyan ka sok ubriu yo ba mes neng utrai habanga perkhan ngaladu jakayeng ka jing isnai jong me utrai ka kersyan nga haba ki jing kuslai kinang buon ha ka do no jonga ka jing bentengan jong me ka penjai jai ya ka men sim jonga sok ubriu yo ba mes neng utrai kajing pulina gospel bakut kat kum Markus kalenong ka bapra kadukot ka bakat saw hadu ba arpuway kisenran kila kelet banra kapu bat kila don bat ki tang way kapu hakaling tiu jisu la mahame ki tuda sumar bato siar na uthiat jong ki Farisi bat uthiat jong Herod je kila yania syapang kata paramaki kia ong ngim don kapu bau tip syapang katau jisul ong haki balai piania bapim don kapu hato pim patip lanis ngutu hato kidono jeng pi kilon hadu kata pidon ki khmat hato pim yo i bat pidon ki skor hato pim yo sngo hato pim kan mau menba ngalakadia ikisan teligi kapu na kabenta kisan hajar ngut kibriu kanno syang pura kiling khol lengkai ki batam pilalum kila ong hau khat ar bat ya ki nyeu teligi kapu na kabenta ki saw hajar ngut kibriu kanno syang pura kiling khot lengkai pilalum bat kila ong hau hen nyeu ul ong haki hato kataru phim pat pe phang ka gospel jong utrai